Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam dagasngi. Umintri rangba ka jila ukonrat ke sangma ula kermani ki officer bathamai juang ka Meghalaya Agriculture Service MAS ban trei bar ka jingtmu bat jingieit. Da ka babu hakmat ya ka babha kamian juang ki nongrep. Ha ka jingyalang penkut ya ka induction training program jang ka batch 2025 ha Integrated Agricultural Training Center IATC apa Shillong Lasa Khilang do Menteri Ketenaga Agriculture Timothy D. Shira but Chief Secretary Dr. Shakil P. Ahmed. Usang maul ai kublai ki officer thamai but ula kentu yaki ban trei rungkan ka jingkit kriye ban pelong yaki jing angnut ka sarkar sha ka jing shisha. Ula kedawru baki officer ki dai ki thong. Pedeng ha pedeng ka sarkar baki nongrep ki badan hakalenti ban wanra jingkala hakarep karyang. Sngau bha iet ya ka kam bat bu hakmat ya ki nongrem kata ka de ka thong jangpi laong Menteri rangba.